Karinsan pensngau patba banyok sngau la ka jingthmu ti maushun jong ka karkhana penmi dobilat Goldstone Cement Limited kan kta ni ye ka meiram au bat ka saudong saukun jong kishnong ki bedon markhap bat kani ka parti maushun ka bedon ha kishnong sengat musyang lamari ka bedon ha ka district rilom jantia mingi neki arpwengut kinong kren khat kendai ngut kila ajing kershan ka bapura ye kani ka karkhana Henry tang arngut ki bela yeng persya da ka bapenpau ka jing sngo kya halor ka jing julor ka maryang kamtam ka jing tieng ka bala ban pensmiu no ru ya ka wa ka badon marjan mat kishnong ki badon marjan ka jing penjaklia ya kal air bat ki weide ki jing ma ki bala ban mi pau ka jing persya ka ni ka sngi da ka bakedauru halor ka jing mai ka maryang ka bala ban mi ikong Rina Roy bare ki bana ka shnong umlong ka jaka ba pelang ka public hearing ne ka banti ya ka ne ka mining ru ka dan mar senda bat ka snong jongi ka dan mar senda bat ka undi ka jongi ka dan mar senda bat ka wa riang te ha ka ne ka por om ban se ban ong I strongly oppose this mining about this limestone deposit too mo ban pentri kam no ya ka ne ka ayu ka ungsngan ne ka limestone deposit tu ka ba ki ya tho hang ne ka ba ka goldstone ka panjing ben ngaying hang ni na ka benta bangas ngeu tu ya ka jing im jongi lada klem yo ya ka maryang ka babha ka bangin im hok im son ka mentoy ayu yang ai pi bangin yo kata ka roy ka par ni kata ka development ka ba baro kata ha baro ki public hearing ki ba ki ya pelong na ka benta ka environment om judon bakren environment ki yai like ya ka ni ka topic environment ki kerentang development ka mentoy ayu yang ai pi bangin yo ya kata ka environment ya kata ka development haba ki jingpang jingstom ya rengkat ka mentoy ayu yang ai pi bangin yo ka spa ka hajar haba ka kot ka kia ngim yo man ke sngi yo jingpang man ke sngi le chim dawai tang une upui le ni une uba her lang ba kini ki pollution kini ki company mo kan no ka jing kordit yang ai pi ladang ibut shisha ya ka ain kat kum ya ke ka baka constitution jong kari India kala bubek bingin de ban penek pensa bingin de ban penbha ho oi kidon ki boong ka de ban don ka balance hangno kadan kata ka balance ngam yo kata ka roy ka par ka ban pensuk don bok PE kini ki nong apply ne kini ki try company ki de burom ya ka sarkar haba ki kwa ban pelang public hearing baro si benai lenter menta baro si tiyo lenter ki de suj shaban wan sini don pumpum ki pen kata ka jingle bah ka jong ki mal senkut pendia idah kumbai pan hang ne nga ong nga pensiu pi baka it kadi ka balang danger bha ka ya kata ka umdi ka jonga hang ne ya ka umdi jangi ki nong shong snong ni la kran barashi kata sar kat no tli ki public hearing pi wan ra snong jangi kat no tli nga angu yo ble baka pollution ka consider ya ka ka banga opos namarkan kta ya ka umdi hang ni ki mut ban pelang public hearing na ka benta ban set up ya ka we ka plan for the last 12 years ka bemut nga angu baka respect yang ngi kinong shong snong kadon masenda ngidon ki krem ki kro ngidon ki ki wa bengindi nang ta one more last 23 kimut ban le mining pak da kawe kata rangi ngadas ngau shisha ya ka pollution baka sngap bingi menta ya ka nepan ho oi lade ha uklong snam manokin bom yeng ka mentoy nga bangan yo ka spa ka peu ladangan du ya ka ngitip air and water is the basic necessity of our life. Kamuntoy ayu yang bangan yo ka spa ka hajar kamuntoy ayu bangan yo kita ki baro habangam yo ya kini. Te hakane ko pode kata ka daw kam jingai sar ka umdi ka telong umdi jongi kinong umlong ka bangi yo nang ne kam jingai syu ka bumul ladakan ne kan pentrai kam lada kan ne ka pollution kan ai clearance ka bamut ha ingin yo bandi ha baro lai teliki sos lai teliki umdi ki banadu ka border area water supply scheme ka ai jia rabingi na ka ju ka tolong nadu ka public health water supply ru na ka ju ka tolong bad menta JJM ru na ka ju ka tolong ha senda jong kane te kinong sosnong jong kemusiang lemre kila aban ong kade ka area jongi oi kade ki area jong pimono bala ban len Henry ka ain kadon since 1974 and 1981 ban protect prevention water air
Tengah yang hang ni nak bentah na ka an namar badan ka an ngakwa ban lesha ka an ban yatu kata kali ka bokong santam ha ka jing injong ubru. What is the development? Habang am yo yakini pidon ke spa karhai haba pim yo yakini ki ki wa ki bakodor bantai ya ka jing im ka jong pi sana tada ngada persajor yakani but I strongly object ngam kwa ba pin ai yakani ka clearance pis ngau tenan ne am sar bangin rak lama bayang ondang iladu yakani ka di hatu kata ka company kala ban ai yangi kan wan water supply shnong jong ilang pa kitu ki kalikit ngayo i men hakini kisnya balade stage halum shnong kan la chano kan la forever chisten banyiladu ya ka ka bau bleu lebu kamut nyiladu kan menta ki ba kwa ban support mah ngam ong ye pi ki ba support kamut ki bom don kam ya kani kam tam ya ki ba di na kan ka tong kam tam ni ki parana shong jongi ki ba kwa hana ban yete agreement. I don't want agreement. Ladang ayete agreement ka bumut Seengan lek panjing rap na kasarkar kan oya pila i menjur i banduung seengin irap mentang ngapan snyaw ngakwa agreement ngakwa kum bangaju long mensuangi de ban long kumta kaya kata ka di ngange kublai sibun ya irang basnong jong ka snong musyang lemere i ong hana kadon ka jingye selong ngange bakadon nadu musyang lemere baroa umresyang umlang tang tatang kewengan angkumni lada utau orang basnong ubay selok bat pi kador basnong kam don jingtian habaro kino ki public hearing kan mau urang basnong la balik represent tang ba kador basnong kam don jingtip pila bon ong kaneru urang basnong la de bisa umat soy situ tang ba basnong kam don jingtip pitip basnong jangi is a worst village ngata da ngim don ke jingi renti na ke bentang ke bahagamnya ni dar jingtip tang money mindset te hang ni sar kabenengkong kada ya kata ko ka bakong san lada pi ay kene ngiladu ngange baka company kalaban supply ni I know pia isar bejian man hakini kisna man syamsna man te pa nang singa yo i kinong syang kim dan jingtip hana ba ay nu siu to werong ba snong hatli di kiseu tenak sesar bah barak lama bayong kinong syang kin salik inspect pat entah. It is a shame. Kalau kecing lerang, tak ada barak lama bayang, kisawan inspek ki berujung ke serkar. Dah kabas nyau kia, ya pergi para nong senang. Ngakran ngam nyau si, ya ke ega bapi support, tang ba, ya ke bangi mat, ya ke ega baka an gadon, ya ke tangan keren. Ngam kuat ban kedeuti kemun la ajing syai. Toha ke jing shisha, ke elaka ke tip ha, ya ke senang ke jongi. Ya ke jing temu jong ki imlang salang ke jongi. Kumno kanut ban INOC hato kala de pasat jimut syakinong senong jongi baro bangi hun ban I agreement bangi hun ban INOC bangi hun bandu ya kata ke kumno kanut kap mi kade ban ya selok bat ki kun lada don jingta ke bumut nyimde ban syak mentapat ke kemi ke ba ai ngi ki kun ngin long kumno hadin habut. It is a shame for ilaka. Kaklam berkat ini, kumno orang bakshna uang manhakatub. Kami tinggal bangilak pelang manani tak setiong padon. Uang ka ilaka akan bakle yangi. Kenal ilaka rak syakisnang kita aku jong pingam tok. Ladang ngatok nganut banyak keran mental lagi kenduk bat orang bakshna bat ngabat kidukot badon hang ta. Uang kenal pikinang umlang lada video ong yangi ngin lepan syaga goldstone tak haduk bangin ada No kata ke boom lak ban longsa. Nang tak POE kini ki company baru sadong jangi ki batang mar senda si kilometer ka an kam don kum tahte ka an da ki 5 kilometer ka sha bandon tang pum ubangi ring mensem malakas ni within a radius it is a shot dengan asnyo si shibone bagi expert lene ki consultant lene ki taki investigate ti examiner ki la dep la ne am ya kan ka kam shabat tin pelong ya kan ka public hearing imat kata ke pisah ka kampor wat ya ka jing im jong ubreu de kata ka daw ki bru ki ong yang aku no pitep ngan ye tuhan ne ngam le ran ki ong one day somebody will come they will give you like they will send some man to kill you contract killer kamadak ladang abang pesa aikin maksiat yang hanrenga yang dah kahok bat kajing shisha habaka ain kadon ngan lek syaka ain lada ja yang pitip ladang ayak hang ta
ki bru ki sekendit lakat bompat yap ki bru ki kendit ngam syap ting ya ka jing yap tak kenang ban bah ka pateng ka jonga kata kali ka jing jaklia ka ba syakhe lang ba ki nikil er ki pum pum man ha ka ni ya iba ai kubar kinong sasang jong kalam shnam lara ka department kan sim khia tang nang bau ni pum pum ru kat no kini ki company kin ai pisa ne kan fine le ne ka sarkar le kan ai shau tu ba shakta kata de ke jing imbreu ke jonga ke jong pi perkhat ya ka ban sawan wat perkhat at present namar ki kun ki tin jong pi ki long brau mentah pi i ki marjan snong jong ki sendak snong jong na du pala poi ki company ki kun jong pi ki long brau ki syak tem brau ho no ket hanu drugs ki le tuk na ki company ki le di lam ki le ki kun ki jong pi ki jat ki pra kim kendit benreu ka punishment ke ba bleu ai ngayeng hang ni om de bangakran ban yala rengakran ya ke jing shisha namar bangi ya ida ki khmat la jong pi ong ni tip kane ka way habakal er ka jabok ka de it is a criminal act larangi penjabok ya kal er ka bangi ring mensem ka de ka criminal acts ka bakta ya ka kot khat ban ring mensem ru omlang kin saya pang ni tip na du ki khalung ki khana ki badang kha ki temen ki kro satang banga ma pi ki badang don ki badang sa ki badang bhaga mat karan yang dang la ban ya ya lek kadok bat uni upui poi gidang klan kata ki immune system jangi kadang klan hande ngi de ban perkhat shwa ban lek ya kano nama that is another vital resources nganut ban oh hang ni kene ka wa riang sare la de penjot chisen tang ba kadang don ka taat presandu mentah kadang don pi sini sa tang jangi ki bru shwa bakin lek ya kano la da don ki spring water ni ki stream water kin le akum no snak kena kin ya jingbit na ki bor bahalol kin sa le dam hang to kin sa chna na kinan ki pung ki om hana bom don ungi sa pelang kum ni dina ta bom don bakna ba ki bor jong ka an kin sha ki krem ro ki set ki pendu ki pendam pi ki bru jong haduk kata kim ju perkat ya ka bansawan ken mau ngila long merau hari le jong Bali hana ki ong por msak sutang la ong pilang merau re jong mentah lada bidang long tang ki nong tho ding bat ki nong tong ka bha e pi res new bak ban tiep ban hap le sai yeng yo ban jela hap le sai ki to ki underwear jong ban jela hap le ki kam khala ja ying jong ban jela kata ka di ka tulak bat ka salary ka jong ki to ki employment ki jongi ki bom don jing nang ji start nga ong don bak lada ki dang long tang ki nong to umbat ki nong tho ding han re plang kum ta ki kam ha ba po he ying ki to kata ka di ka development sar nga da ker pajur ay pi prevent wariang an prevent da telong umdi kita kisos ki badak ka ju ke telong hang ne ngawan ban pensngau ya pi sa nga ker pajur ya ki bor jong ka Meghalaya State Pollution Board bot kin shim ya kani kat kum katika jing thok ka balabu environment hang te ngawan hang ni om ban pani shop rew ngawan hang ni ka pat ipi da ka sur ka bahat da ka basngau da ka badan ka jing khia ka ba kraw ka jing em ngati ba ki bru chine kim tip leng tang jing bot environment ro ki bru ki start ki bru ki tip ki kedan ki ba per henry ki you right ya ka environment la da pi you right ya ka environment mau mentah la da pi ai ya ka ni tang nam ta ka development pila dia kulong snam mu jong pi PI baki la long ki la rep kini ki na du bawan kini ki bru la ban ong mo ki nong penjat nong pen hakerting jong ka development ngila syong merau hang ni tang ba ken mau ha ka ba khadu kata ka development kan sei pen ban ya unu kulong snam la ne unu khlai ne do nam jong au jong pi kata ka de mentah la da pen urlong ya kan ni ka bemut barok ki nong sok jong ka snang long sar kin sap the kan sawan ka jing kulmar habadu ko umano bon ken bom khilang dang la ban sha ja chi singa sing ha to ko nyila ban sha nyimla ban sha da le ru nga te ngam don kam sa agreement ban ya soy bat uni mama hang ne ban ya soy bat uni company hang ne nga kwa ya ke e ka ba u ble u ai lu pa in kata ke de ban persa pi de ban follow ya ka to ka ax ya ke e ka an ka bala don ban protect environment since last night I learn from pollution kata ka an ke bala thok na do 1974 and 1981 sar I request you pide ban burom ya kata ngim kwa man ra la mayong pitit ki ju ki breu ki bakwa
public hearing menta ki kwa ban support andala do ki ju ki bru ki ban ban mi chupi ta kan ne ka por ngam kwa ba phin pung kheng sa ya ka ta pi de balang concern ha ka jing ye de bat ka jing im jong ki bru de bha ka teng jong ka development na ta da chwa ban pung kut ngan ong kum no ha ka jing ye de bat ka ne I strongly oppose the granting of environment clearance of Sengat limestone deposit tu ngas ngeu thu ka kham ko ka jing im ban ya ka ne ka development ka ka bangi la yo sao dong tang ki ki bom la ban pen singa ba ban pen hon pi ke men hang ni ki bapli ki kun sam lai jongi ha ka kerten jong ka kesan spa ba chi hajar kan mau perkat ya kalawai ke ban sawan kan mau ya kalawai ke ban sawan pollution kini kinong punya hang ni kim kwa yang ai pi ki kwa ka jing pen singa na kalian jong ala pi sada perkat asya ban jing sada perkat kan mau yang ngim de ban ya shoot ban ya shot ban ya dat parajan snong tanda mentang ka tanda mentang kita ki jing ma ki ba ap thap ya ka jing im ka jong a jong pi